license ne. Te kumno u ïoh license hangne te? Mano ba ai license? Ban tip mano u ïoh license, mano ba ai? Shuwa ban apply ka license nangta ka survey. Ha. Nalor kata ruh, tang ki briew kiba la survey ki ïoh ïa ka license. Te kine kiba khlem survey kumno ki ïoh license? Ha. Balei? Ki don jingïadei ïa u bad ki nongtrei hangto trai? Ki don jingïadei ïa u bad association? सर्वे हुआ था। सर्वे हुआ? अब दुकान है तो किसका सर्वे किया आपको? दुकान में हम लोग बाद में दुकान था ना, उसके में सर्वे हुआ। अब तो इकोनॉमिक में दुकान है ना? बाद में सर्वे, बाद में दुकान था ना। अंदर भी है, बाहर में भी। कैसा हो सकता है? अंदर में भी दुकान होगा, बाहर में भी, मतलब खाली आप खाएगा, बाकी लोग सब भूखा बैठे रहे? नहीं, नहीं, ऐसा तो नहीं। ऐसा तो नहीं होगा ना। जिसका हक है, उन लोग को मिलना चाहिए ना। Kiba dei hok ki dei ban ïoh kan. Ngim ong ki dkhar ne ki Khasi ne, kiba dei hok ki ban ïoh, ki dei ban ïoh. Ngim bishni ïa kata mo. Hynrei अभी आपको अंदर में भी दुकान है, बाहर में भी, मतलब क्या खाली आपका घर चलेगा, बाकी भूखा बैठेगा? नहीं होगा ना ऐसा तो। Ïa phi hi ma phi sha mo. Em, ngi la ithuh ine. Ïa phi hi ma phi sha mynta. Namar ïa phi baroh kha ngi ithuh. Sok khamtam. Kam dei ka jingbakla jong ki paidbah ruh ngam beiñ. Mo ïa ki paidbah ruh ngam beiñ. Mo ïa ki jingkren jong ki paidbah ruh ngam beiñ namar ba kim tip bapli. Hynrei ma ngi kiba tip kiba ïohi te ngi lah ban ong ban batai. Por nga don, habar nga don, habar la survey, hapoh khlem survey. Ha, ka don dukan, ha, habar. Ha, peit, da wa ka bun da lade. Ha, lang. Wang hapoh khlem survey re, survey ba shabar. Ha. Ïoh ïa ka survey. Ka don ka dukan. Dei u seng ka shabar kawei. Kaba shabar u survey ka. Te kumno uwei u briew un ïoh ka shapoh ruh bad shabar ruh. Te kam ïa ha. Phi mynta katno ki longkmie Khasi kiba pynïaid ïing, ki longkmie kiba la ïap kpa, la ïap ei, ki ïap pynïaid ïing. Ma ki hi ki duh lut ka jaka. Ha kano ka rukom ki duh. Kito ki kine kiba la shong la slem la slem. Mynta kine hangne pun kiba la shong ki 20 snem. Ki 20 snem, 25, 30 snem. Ki duh kim ïoh re kane ka license. Ha kano ka rukom. Kumno kein ka municipal. Ha jingshisha ka dei ka jaka shong eh. Kin shu ai kumto ka ïahap se kan ïahap. Kumba bthah. Dur. Ngi ki Khasi ngi long shisur shidur. Kine pat ki shalak te. Hapoh ki don da parwan survey ha pyrmi shabar. Ngi ha. Une u la kubur hi ha. Ki sia ki media. Ba hapoh nga khlem survey. Shabar nga survey. Ka dukan kaba pynmih shabar u survey, kaba shapoh khlem survey. Mynta ha khmat jong phi ki media u la dep batai. Andar la dep kren hi. Andar apa dukan survey ni kya na andar mein? Bahar ka kya na? Te te suthu kin phi sia ruh ko ma. Tang ki nongkitkam nongdie madan. Ki nongkitkam nongdie madan ki don kiba trei hok bha ba tata. Ym dei kiba leh shiliang ne ba kwah pisa ba kwah em. Ngi don ka kti ka kjat ban kamai hi da ka umsyep la jong.